Sangeh, shaei phi leit rah ïa kane ka jingbam? Nga la ïoh bat ïa phi mynta ba phi tuh. Sahep, kane kam dei ka jingtuh, tang khyndiat nga la shim. Sngap jar, bad ïathuh ïa ka jingshisha, shuwa ba ngan pyntip ïa ki pulit. Phi i kwah ïa ka spah jong nga. Uwei u briew uba riewspah, uba khlem ka jingsngewlem, u la suba ïa ka nongtrei ha ïing, kaba dei ka nongshet bam jong u hi. Hynrei, haba u la bud dien ïa katei ka kynthei kaba duk, ka jingshisha ka la paw ha khmat jong u, kaba la pynkyndit jur ïa u. Bad kaei kaba don ha kata ka tiffin, kaba la pynjem ïa ka dohnud jong u, wat la ka eh kum u maw. Paralok, to ngin ïa peit haduh kaba kut, ban tip ïa kane ka jingïathuhkhana kaba kyrpang jong ka jingïeit, bad ka jinglong kmie jong kawei ka briew. Ka jingïathuhkhana ka sdang ha ka jaka kaba pawnam eh jong kawei ka shnong. Kane ka ïing ka long thik kum ka ïing syiem, kaba ym don kawei ka jingduna. Ka long kaba heh bad kaba itynnad haduh katta katta, ba uno uno uba ïohi ïa kata ka ïing u sah ha jinglyngngoh. Ki kali phareng ki ïeng shabar, bad shapoh ka long kum ka ïing syiem. Haduh ki jingbuh jingsat, ki shakri da ki phew ngut u don. U trai jong kane ka ïing u long u Danish Rajput. U Danish u long u nongkhaïi uba khraw tam ha kata ka nongbah. U long uba riewspah shibun, uba jop bha ha man la ki kam kiba u trei. Hynrei u long ruh uba eh dohnud, bad uba kloi ban bitar. Na ka bynta u Danish, ka pisa ka long kaba kongsan tam ha ka jingim jong u ha kane ka pyrthei. Ka dur khmat jong u Danish barabor ka long kaba idom riang, bad ki shakri ki tieng wat tang ban peit ïa ka khmat jong u. Ha kata ka ïing, ka trei bylla kawei ka kynthei kaba duk, kaba jai jai, kaba kyrteng ka Anju, kaba peit ïa ka bam ka dih. Ka Anju ka wan ha ka ïing ba ka trei ha ka por 6 baje mynstep. Bad ka pynlut ïa ka por baroh shi sngi tang ban shet ïa ka bam. Ka la tip bha kaei kaba u Danish u bam bad ha kano ka por. Ha kaba sdang, baroh ka long kaba biang. Hynrei hadien katto katne sngi ba la leit, u Danish u la ïohi ïa kaei kaba phylla. Ka Anju ka la shet ïa ki jingbam kham bun ban ïa kaba pyndonkam ha ïing. U Danish u don ha ka bynta ban leh dieting bad u bam tang khyndiat. Hynrei ki jait jingbam ki dap kumba la pynkhreh shibun, kumba don ba wan bam sngewbha. Bad man la ka janmiet, ha ka por 6 baje thik, ka Anju ka mih, ka rah ryngkat bad kawei ka tiffin steel kaba heh. Kane ka kam ba ka Anju ka leh, ym shym la lait na ki khmat ba u Danish u la ïohi. Ka jingartatien ka la sdang ban tharai ha ka jingmut jong u. U Danish u la pyrkhat ba ka dei ka nongtuh ïa u khaw bad ki mar kiba rem dor kiba don ha ïing jong u. U ngeit ba ka leit die shabar lane ka rah sha la ïing jar jar. Ha kawei ka janmiet, u Danish u wan phai ha ïing dang kloi, ryngkat da ka jingplan jong u. U la ïeng ïa ka kali shabar ka khyrdop, bad u rung shapoh jar jar, khlem da pyni ïano ïano. U la ïohi ïa ka Anju ba ka thep kloi ïa ki jingbam bad ki jhur ka buhrieh ha ka bynta jong ka pla jaiñ. Ka khmat jong ka ka paw ïa ka jingsheptieng, kumba kam kwah ba uno uno un ïohi ïa ka. Ka peit ïa ka por shiphang shiphang. Ka Anju ka shim ïa ka pla thep tiar ba khia bad ka leit sha ka bynta jong ka jingkhang. U Danish u la pyrta, "Sangeh, ap shuwa hangto." Ka Anju ka la sangeh bad ka la phai dien ïa u, ka pyndem ïa la ka khmat namar ka tieng eh. U Danish u ïeng hangta bad u dap da ka jingbitar ha ki khmat jong u. U ong, "Shano phin leit bad kaei kaba don hapoh jong ka pla?" Ka dur khmat jong ka Anju ka la paw ka jingsheptieng. Ka pyrshang ban buhrieh ïa ka pla sha lyndet jong ki jaiñphong jong ka. "Ym don ei ei sahep, tang ka jaboh bad ki tiar barim jong nga." Ka jingartatien jong u Danish ka kylla long ka jingshisha ha ka jingmut jong u. Bad ka jingpyrkhat ka wan, mano ba rah ïa ki jaboh da ka jingtieng kumne? U la ong ïa ka da ka jingatnud, "Buh ïa ka pla shapoh bad plie ïa ka. Pyni ïa ka pla ha nga, kaei kaba phi tuh man la ka sngi na ïing jong nga." Ki ummat ki dap ha ki khmat jong ka Anju. Baroh artylli ki kti ka pyndem ïa u. "Sngewbha sahep, Ym don ei ei kaba rem dor hangne. Lada ngan kham slem khyndiat, baroh kin jot noh. Ki kyntien jong ka ki pynkiew shuh shuh ïa ka jingbitar jong u Danish. Bad u ong, phin pyni ïa nga ne ngan khot ïa ki pulit. Nga isih eh ïa ki briew kiba leh thok. Ka jaka ba shet jingbam ka dap da ka jingbun ktien. U Danish u la maham ba ha ka sngi kaban wan un bud dien ïa ka. Ka Anju ka mih da ka jingjaw ummat, ka bat skhem ïa ka pla. U Danish um tip ba ha kata ka janmiet kaban wan kan pynkylla ïa ka jingim jong u shi junom. Ha ka sngi kaba bud, u Danish u la pynsangeh ïa baroh ki jingïalang. U la wan dang kloi ha ïing. Ha ka por 6 baje janmiet, u la bud dien ïa ka Anju da kaba jar jar. U khlem pyni ïa ka. Ka Anju ka leit sha jaka ba kyndong, ki surok ba khuid ki la jah bad dap da ki jaboh ba ker sawdong. U Danish um sngewtynnat ha katei ka jaka bad um pat ju leit mynno mynno ruh. Ka Anju ka sangeh hapoh jong ka jingkieng barim hajan ka nala. U Danish u rieh ïa lade ha lyndet bad u peit ïa ka. Kaei kaba u la ïohi ka la pynkhih ïa ka mynsiem jong u. Hapoh ka jingkieng, bun ki khynnah kiba duk bad ki tymmen ba pang ki shong hangta. Ki khmat jong kita ki khynnah ki la iduh jingkyrmen, ki ring raikhoh namar ka jingthngan. Bad kumta, haba ki ïohi ïa ka Anju, ki khmat jong ki ki rkhie ryngkat ka jingsngewkmen. Ki mareh sha ka bad ki pyrta, "Mei, mei." Ka Anju ka la klet ïa ka jingthait jong ka bad ka rkhie da ka jingjaw ummat sngewbha. Ka buh ïa ka pla ba khia ha madan bad ka pynleit ïa ki tiffin. Shapoh jong ki tiffin don ki jingbam ruti ba sah, ujhur bad ki soh. Hynrei na ka bynta kine ki khynnah ka long kum ka jingbam jong ki syiem ne ki riewkhraw. U Danish u ïeng sah hangta ha kyndong, um khih shuh. U peit sah ïa ka jingleh jong ka Anju. Ka Anju ka pynthian jingbam ïa ki tymmen da la ki kti jong ka hi. Ka ñiad pynkhuid ïa ki khmat ba jaboh jong ki khynnah da ka jaiñphong jong ka. Ka Anju ka leit rah jingbam ïa ki. Hynrei ka hi kam bam wat tang shi kyntien ruh. Ka dap da ka jingsuk kaba paw ha ki khmat jong ka. U Danish u la sngewthuh ba kaei kaba u la khot ïa ka ka nongtuh. Hynrei ka dei pynban ka nongpyllait im ïa ki mynsiem ba kordor da ki spah ngut. Kyndit kynsan, lai ngut ki runar ki wan ryngkat bad ki dieng. Ki la kynjat ïa ki tiffin ba buh jingbam bad la hoit lut ha khyndew. Ki khynnah ki la shong sngap jar da ka jingsheptieng. U rangbah uba long u leader jong ki runar u dawa pisa ba ka dei ban siew pisa khnang ban ïoh ailad ïa ki ban sah hangta. Ka Anju ka kyrpad ha khmat jong ki runar, hynrei ka kyntait ban ai pisa ïa ki. Uwei u runar u la bitar, u la khynñiat ïa ka namar ba kam treh ban siew pisa ïa ki. U Danish um lah shuh ban shah haba u ïohi ïa kane, u la wan mih shakhmat da ka jingbitar. U maham ïa ki bad u ong ban phone ïa ki pulit. Ki runar haba ki ïohi ïa u Danish ba u dei u briew ba heh spah, ki la phet noh da ka jingsheptieng. Ka Anju ka khynñiuh haba ka ïohi ïa u Danish, ka pan map da ka jingjaw ummat. U Danish u kylli da ka sur kaba jem, balei ka leh ïa kine kiei kiei baroh. Ka Anju ka la ïathuh ïa u shaphang u khun jong ka ba u la ïap namar ka jingthngan. Bad naduh kata ka sngi jong ka jingkhlad jong u khun, ka la smai ba yn ym don shuh u khynnah uba ïap namar ka jingthngan nangne shakhmat. U Danish u la sngewsih bad jaw ummat haba u ïohsngew ïa kine ki jingïathuh jong ka Anju. U la sngewthuh ba ka Anju ka riewspah palat ban ïa u. U Danish u bat ïa ki kti jong ka Anju, u pan map ïa ka da ka dohnud ba sngewrit. U la ai ïa baroh ka pisa kaba don ha ka bek tyngka jong u ha ka. U Danish u la ong ba kam donkam shuh ban dang buhrieh ïa ki jingbam na ka bynta ki khunswet. Ha ka sngi kaba bud, ki jingbam thymmai la shet ha ki khiew ba heh na ka bynta ki khynnah kiba long ki khunswet. Ka Anju ka la tieng, ïoh ba ka la shah beh noh ïa ka kam ba ka trei. Hynrei u Danish u la ong ba mynta yn sdang thymmai noh. Ha ka step kaba bud, ka Anju ka lyngngoh haba ka ïohi ïa ki jingbam ba bang ba la pynkhreh bad ba la buh ha ka miej. 50 ngut ki khynnah kin ïoh jingbam thymmai man la ka sngi. Haba ka Anju ka ïohi ba u Saheb Danish u kylluid mynsiem na ka bynta ki khunswet, ki ummat jong ka ki tuid da ka jingsngewnguh. Bad la pynlong ïa ka party kaba heh ha ïing jong u Saheb Danish. Ki briew kiba riewspah bad ki nongïalam bakhraw kiba ju ïatreikam lang bad u Danish ki wan sha ka party. Ka Anju ka dang rah umsoh, hynrei ka la ur. Ka umsoh la hoit lut ha ka sopti lieh kaba rem dor jong kawei ka briew kaba riewspah. Kane ka kynthei ka la kren insult ïa ka Anju. Ka la khynñiat ruh ïa ka bad ka la pynjah burom ïa ka ha khmat jong baroh kiba don lang hangta. Ki nongwan sha kane ka party ki la rkhie beiñ ïa ka da ka sur kaba jam. Ka Anju ka sngew lehraiñ bad sngew jah burom. Kyndit kynsan, u Danish u wan mih sha khmat. Baroh khoit ki pyrkhat ba u Danish un mai ïa ka Anju ba ka dei tang ka nongtrei. Hynrei u Danish u ïarap ïa ka ba kan ïeng. U sei ïa la ka rumal, u pynïaid ïa ka kti jong ka kaba la mih snam da ka jingsngewsynei. U Danish u la phai khmat sha kata ka kynthei, u la mai kylla ïa kata ka briew. U ong ba ka dohnud jong ka Anju ka rem dor palat ban ïa ka spah jong ki. Bad u la pynbna ba ka Anju ka long mar ïaryngkat dor bad u trai jong kane ka ïing. Baroh ki la lyngngoh, kumno ka nongtrei kan ïaryngkat dor bad u trai jong ka ïing. Nangta, u Danish u la pynbna ïa ka jingpynbna kaba la pynlyngngoh shuh shuh ïa baroh. U Danish u la ong, 50% na ka jingïoh kamai jong ka kompani kan leit sha ka kam jingïarap ha ka foundation, yn khot kyrteng Sham Memorial Foundation. Bad ka Anju kan long ka chairman jong ka Sham Memorial Foundation. Mynta, ka kynthei kaba la shah kren pynjah burom kham khyndiat por ka la ïeng kum ka briew ba don burom tam. Ka ïing jong u briew ba riewspah kum ka ïing syiem ka la kylla long ka jaka treikam bad ka jingïarap jong ka jingthmu kaba bha. Ka Anju ka la pule ïa ka rukom treikam bad ka la long ka nongïalam ha ka Sham Memorial Foundation. Hynrei ka Anju ka dang phongsah ïa ki jaiñ ba simple ba don burom khlem da sarong. U Danish u pynthied ïa ki jaiñ ba rem dor na ka bynta jong ka ba kan phong ha ki jingïalang bapher bapher. Hynrei ka Anju ka kyntait. Ka ong ha u Saheb Danish ba kam kwah ban klet ïa ka jinglong duk haduh ba kan duh noh ïa u khun ba ïeit eh, u Sham, namar ka jingthngan. Ki kyntien jong ka ki pynkhih ïa ka mynsiem jong u Danish. U Danish u sngewthuh ba ka burom jong u ka la kylla long ka jingïeit. Ha kata ka miet, u Danish u la shem ïa ka jingmut ba shisha jong ka jingim jong u. Bad kine ki arngut ki la ïakren slem bha. U Danish u la rai ha la marwei ba ka Anju kan ym long tang ka chairman, hynrei kan long ka jingshai kum ka sharak jong ka jingim jong u. Hadien shisnem, u Danish u shah khot kyrpang, u hap ban leit ha ka jingshah pynkup burom ryngkat lang bad ki khynnah skul u shong, ki dei ki khunswet kiba ka Anju ka sumar bad ai ja ïa ki. U briew ba riewspah tam, uba ju im halor ka spah, hynrei u sngew long marwei. Mynta, ryngkat bad kiba duk ba jynjar, u shong ryngkat da ka jingkmen. Ka Anju ka shah khot shakhmat ban shim ïa ka khusnam, ka ai jingkren artat. Ka ïathuh ba kine baroh dei ka jingdon ryngkat u Saheb Danish, kaba la pynlah ban thaw lad jingïarap na ka bynta jong ki khunswet bad kito ki bym don ïing don sem. U Danish u leit shakhmat, u la ïoh ban ai jingkren lang ha kata ka jingïalang. U ong ba dei ka Anju kaba la pynkylla ïa ka jingim jong u. U ong wat la u don lut ka spah ka phew kyrhai, hynrei u long uba marwei. Bad dei ka Anju kaba la ai jingim bad jinghikai ïa u, haduh ba un da sngewthuh ba ka spah kam lah ban thied ïa kano kano ka jingïeit. U da shim artat ïa ka kti jong ka Anju, u la ong ruh ha khmat ki paidbah ba bun ba nga ruh nga long u khunswet, to shimti lem ïa nga ban long u lok jong phi, bad phi phin long ka lok jong nga. Ka Anju khlem da kyntait ka la kohnguh, namar ka sngewthuh ba u Saheb Danish u ïeit ïa ka. Bad ka ruh ka don jingïeit ïa u lyngba ki kam kiba khraw jong u. Ka Anju ka la ïathoh noh bad u Saheb Danish. Ka ïing kaba dap da ka spah pyrthei, mynta arshah la dap ruh ka spah mynsiem kaba kyrhai. Bad mano ban tip ïa ka jingpynïaid jong U Blei? Wat la ka dei tang ka shakri ka nongbylla ïing briew, hynrei mynta ka long ka lok jong u briew ba riewspah. Bad ym tang ka spah pyrthei ba ka don, hynrei ka spah mynsiem kyrhai ka dap ha kata ka ïing. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share, comment bad subscribe ïa ka channel.